Kublai pibaro ki perlok perjor ki bajus nontonat mas ngap ki video ha kan ke channel. Hadin ba ukalian Mbappe ula scam de kontrak jang o sakumba live name haga klub PSG. Jur katma kten hapadeng ki arngot kata hapadeng presiden jong ka La Liga bat presiden jong ka PSG. Labnong yakane mdai balale hi da kini ki arngot labnong ka mon hi jong ukalian Mbappe bala kren shai nado ka samoy baladep Ukraine sepang ka Real Madrid yaga jingkwa jingu ban poi sha ka Real Madrid Henry Pause ha ka shiklimat ulakla yaga jingbut jingu dak bayai piteng sa live name bat ka PSG. Henry hadin ba ukalian Mbappe ulah sanbiang ya ka kontrak hakamet yang gasngin saja sa live name haka klub PSG o presiden yang ka La Liga ulah kena ba ka PSG kala pengkhen ya ka jimpendan kam hok ya ka pisah hakikam jingale ka football shosho dak bong ka ne ki jingle ka PSG kan long ka jingpen thobria hakikam jingale ka football. Hadin bagi jingkren utebas ki lapau ha ki social media kumjo ha ki rensan kubor jong ke football o presiden jong ke PSG ulepen pai kala dak boong ha ki sawat sansnem baladep ka Real Madrid ro kalong kumne ki klub La Liga ro ki long kumne bat kane dai tang ke jingting ba ka liquid one kan Q state ban ya ka La Liga bat kan pau khamba ban ya ka La Liga. Susu unu presiden ke PSG ulah kamro bah kepisah kamlong ke badan kam hado kata nak benta ukalian Mbappe dak boong dangbon ki klub ki bak hamla ban siu ban ye ke basiu mangi Henry ke bah khamat dai ba ukalian Mbappe ukwa ban kiu ha ki jingale kai football. Terperlok tang kini ngin saya kendo pat hagawai ku video wanam klet ban I like bat share shigawai ki perlok jangpi kublai shibona.